Kawai ko auto truck bat ke JCB ba Pynïeng Phyllaw Ïing kila jan ingkong hakading kabade hadian baki runar kila let ban Kawang do petrol bom bat hakani ka jingjia don bok no bala lap kloy no da kitra Ïing ki bala penlep no kloy ya kading da kabathe o mardor banat ka jingpulu ding jong kateka auto truck bat ke JCB kani ka jingjia kala jia mentaka step haka por shibaje arpho men step haka bala ong baki runar ki ba omla ban tip ni itho dor khmat kilawan ban Kawang de petrol bom hakate ke jaka bala Pynïeng da ka auto truck bat ke JCB baha ba ka Phyllaw Ïing jong ba Lovakov nongshli hak snong umsning patarim baha ba ka umsning police outpost hari boy district kumbala yo lum jing tip la ongru bakate ka auto truck ka badan ya number ML Shipau A Sau Ar Notsan kadai jong uwe ubar jela bala tip kerteng kom Horander Prasad hakaba uju pendan kamban ket yakimar Henry kirunar kilawan ban Kawang du petrol bom bala yo ban penlip no kloy ya kading klem dadon kanu kanu ko jingjia ka basngausi halor kani ka jingjia ki pulet karib hoy tang maria yo jing tip kila hiar mardor shakati ka jaka ban penlong ya ka jing token bat haka jing token lalap ba omdan kanu kanu ko jingjia basngausi laj no ka jingjulor bambulu mala ka te ko auto truck